Ka Sheikh Hasina, ka Myntri Rangbah Duh barim jong ka ri Bangladesh, kaba la shah pynhap shuki, kam don kano kano ka jingthmu ban wan phai mardor sha la ïing bad ka dang ïai bteng ban im laitluid ha New Delhi la jan shisnem hadien ba ka la shah pynhap na ka bor synshar. Ha ka jingïakren banyngkong jong ka naduh ba ka la hiar na ka kam, ka Hasina ka la ïathuh ha ka khubor jong ka Reuters ba ka Awami League kaba la ïalam la palat 40 snem ha kaba kut kan sa wan phai biang ban don bynta ha kaba pynwandur ïa ka lawei jong ka Bangladesh, la ka long hapoh ka sorkar ne ha ka liang pyrshah. Hynrei ka la ban jur ba ka longïing jong ka kam pyndonkam ban ïalam ïa ka lynnong kaba bud jong ka party. Ka jingkhang ïa ka Awami League kam dei tang ka bym hok, ka dei ka jingpynrem ïalade, la ong ka Hasina ha ki jubab ba phah da ki email. Ka sorkar ban wan ka dei ban don ka hok jied nongmihkhmat da ki million ngut ki briew ki kyrshan ïa ka Awami League. Kumta kumba ka long kin ym thep votes, phi lah ban pynduh ïa ka hok ïa ki million ngut ki briew lada phi kwah ïa ka rukom synshar kaba treikam. Kane ka nongïalam kaba la 78 snem ka rta ka la phet krad sha India ha u bnai August jong u snem 2024, hadien ka jingïakhih kaba la pynïap briew kaba la ïalam da ki samla pule kaba la pynkut noh ïa ka jingsynshar jong ka kaba la 15 snem. Naduh katei ka por ka sorkar shipor kaba la ïalam da u Muhammad Yunus ka la synshar bad ka la kular ban pynlong ïa ka election ha u bnai February jong u snem 2026. Hynrei ka Hasina ka la ong ba kan ym leit phai shuh sha Bangladesh hapoh kano kano ka jingsynshar hadien ka election kaba kyntait ïa ka party jong ka. Ngan ym wan phai biang hapoh ka sorkar kaba khlem nongmihkhmat ïa ka mon jong ki paidbah, ka la ong. Kane ka jingkren jong ka Myntri Rangbah Duh barim ka wan ha ka por ba don ka jingbym thikna kaba jur bha ha ka saiñ pyrthei jong ka Bangladesh. Ka Awami League kaba la synshar ïa ka saiñ pyrthei ha kaba bun na ki 20 snem ba la dep, ka la shah khang pyrshah da kaba pynbna ban ïakhun ïa ka election jong u snem ban wan, hapdeng ka jingkynnoh ba ka don ka jingbamsap bad ka jingsynshar donbor. Kane ka jingkhang ka la pynmih ïa ka jingkren kaba jur halor ka jinglong hok jong ki election ban wan bad ka la pynmih ïa ka jingsngewkhia hapdeng ki nongkyrshan jong ka Hasina halor ka jingshah pynduh noh ïa ka hok jong ka saiñ hima sima. Wat la ka im ha ki nongphet wir, ka Hasina ka dang long ka briew kaba pynpait pynpra, hynrei kaba don bor bha ha ka saiñ pyrthei jong ka ri Bangladesh. Ki nongkyrshan jong ka ki ïaroh ïa ka namar ba ka la pynïaid ïa ka jingroi stet, ka ïoh ka kot jong ka ri bad ka jingkiew ha ki jingtei. Katba ki nongkynthoh jong ka ki kynnoh ïa ka ba ka la pynrem ïa ka jingpyrshah bad ka la pynduh jait ïa ki tnat synshar paidbah. Ïa mynta ka Hasina ka paw ba ka peit ïa ki jingjia na jngai da kaba ngeit skhem ba ka nongrim jong ka seng ka dang sah kumjuh. Ngim lah ban pyndam ïa ka jingkhih kaba im bad sah ha ki dohnud jong ki briew, ka la ong ha ka khubor jong ka Reuters ba ka Awami League ka la im kham sniew bad kan sa kiew biang.